Gigantin ay kublay na kalangsning FC hadin ka JNLT haka Duran Cup. Haka JNLT jong kalangsning FC haka Indian All Duran Cup ka klub kalap ha ya ka kubor ka badab da ka jing sngangu sya baro kinong kersyan. Kalangsning FC kal ay kublay nanduka download sya baro ki fans ki balwan sya ka stadium ban pencelur ya ka kanhun. Ki fans ki balarwai perta bat kersyan ya ki rangel kai wat hadu pa ki sur kilathaj. Kajing kersan jong ki fans kala ai bor ya ki player ban yeng ban peteng ban nyekun wara ki por ba kajing lekai kalong ke bae bat kajing job kam long ke basuk kawin na ki benta ki bakam don cengmut hakane ka kubor sya kinong kersan kalong bagane ka kampeng kam dei tang ka jongi ka deiru ka jong pi pilai ka bor ban nyai peteng ka sur bangin nyai yekun bat pilai ka jingit bat ka jinget ya ka klub kane kemut baka langsning FC ka singaw thu baka jingal ti jong ka haka Duran Cup kam dei tang ka jinglet jong ki player bat ki coach ndrei ka dei ka jingel ti jong ka kunhun bat ki nong kusan hi bar ulang wala kane ka chaptar jong ka Duran Cup kala poi sya ka bakut ka langsning FC ka kwa ban penpau baka jingkersan jong ki fans kan long ka bor ka bakong san bhan na kamta kala wei jong ka klub sya jrong sya ka thong ka jingele kala kut ndrei ka jinget kadang teng